parlong kane kade kecing itu kana syapang uwe kuna serang uba kerteng uwe jay uba lawan syaka pertein na kalong yang kabaduk ba te haba uwe jay ula daban reus nem kerta cung u kakame cung u kala klat no na kasla pertei kumta na do kata kasngi ya ula rila sumar da ukpa cung u ukpa cung u ude ubreo uba tre sitomba bad uba la tre belaru ha kawe ka factory nanar te wala hakum kita ki por basam chung e hanrei ukpa chung upar ula yo kalat ban play school ya wijay te haba wijay ula dap khalai snem karta chung u mau ula tip ha man sumar ya kayeng wala tang ha karta badang ridru wijay man la ka step ula khethia saw baje man step namata ban setting pam yala ukpa balej bala kumchu yala deru harin kata par yala de ula lej school bad ukpa bad ula lej bala kacing im cuki kalong ka bae sisa hanri kim cu pen sengeu pad ya kata te hakawe kacan men kadba ukpa ulawan na babela haba ula poi hayeng ula yu ipin pan ya katrem ding kabala ker saudong ya kayeng hanri kata katrem ding kadai kabala mi na kacing sleu ding jong uwijay ban setting set namar ba kadeng thang kadai kabasngem kumta umla babli ban pen ding hadup la pelong ya kayeng bendap dak katrem sudah parok kawe bad ha kata kapor uwijay ru la khe cerho ba namar bla tedem palan kumta ukpa chu ula ra no yu sabar bad ulong arta di uba balai khon phila setting set ban hadu ban yo cerho bad ki khmat chung phiru kila saulun ha ka ching sisa ngalamut ban setting set hi manta kasngi hanrei uwijay pad ular khe bad ulong artan empa phila tre sitom bro sisngi phila thaj ba kamen ngam kwa ya phi bipin tre ya ki kamyeng bad ban setting set ru namar ngala awan kham kloi na school kumta ngan setting bam namata jong phi nang ne sakaman kumta ukpa chu ula seu kata kam siam chu bad ha kata kapor ulong ya wijay da ka chingphu sum khe artan manta kamen ngim don kam ban bam cha hayeng namar ngala ayo tulop manta kasngi ya ngin yelej bam cha no sha dukan te kata ka klip mat kadai ka bam chu sem ba kila yo ya ka ching kamen baro arngut ha ka ching im basosat ka jongki uwijay udai khna basmat bha bad ubal atresh tom ha hadu kata wala haden bol apan dep swai lagi kam yeng ru hanrei uwijay barbar uju pen kong bai cha kelas ukpa chu ula don ka ching pu sneo ban yu uwijay pun long u doktor kumta uwijay ru ula kut jumut man pun ulong sisa ya kata ka ching pu sneo chung pa chung te haden katu ka nesngi kacing im chungki kala kala sya kacing cencar hakaba ya ukpa chu la sa ban no hakanar ka bakhia nakikti chu kadba udang tre ha ka factory te kacing masaw kala cur bha hadu kata hadu ba ki doktor kila ha ban a ban kut no ya kikti chu baro arliang namar bakla sneu lut te haden san banai ukpa chu la mi na hospital ban wan no sila yang la chong da kacing pai danut bada kacing du jikremen ulong ya uwijay ba ngala don sibuan bha kacing pusneu namata chongpi hanre mata ngamla lei esu naba ngala du no yakikti bat ngamla su ban lej bela bat bantre bangta ngala kwa bha ban yi ya pi khon ban long u doktor sisen kasngi hanre mata ngala sneu ba kacing pusneu baro kimla su ban urlong te uwijay bala song lang hasnda chung ulakta yakikti chung ukpa bad daka baca cai ulong ba wan nom kuslai pa kacing pus neu chung phi kadang im ngakular ngan salong doktor ha kawe kasngi compare la daka de ka bae ban yo ro kumta na do kata kasngi terter uwijay ulas dang berle ya ke baro dalade mu ula play kot ba bad ula minot baru benle cha school te haden bala wai school pan mu ula let na kawe kayang sya kawe pan namata benle de ya kisabon company te kapisa ka barit ula yo bat klai rab yo ban seo ya ka bai school bat ban thet ya ki chimpam hayeng ro te ha ka singi saturday bat ha ka singi sunday mo ula le de sabon boro sisngi te ha ka we kata yo uwijay syam la de watang ka we ru ka sabon mo ula sngo thai ba bat ula than ro bat ka de ru kata yo ka ba ula ha ban submit ya ka college admission form hanre kapisa bat umpat don kumta hakata kacemen ula terwa saudong ka sinong ula wan poi hakawe ka yang ka bakhado da ka ching thaj palan bala so ru ka than hakane ka por ula prakhat ba lada kim thiet ya ki sabon ru ngan pan ching bamben nambar bla than palan te kumta ka we ka breu bla play ya ka chikhang yeng
บัดกะตากะเบรวกะเดกะบะพามันเสียมบัดกะตากะเบรวกะตั้งชุยอีกะดุขมาจงอุยเจกละดับดะกะจิงโซสเนยอูนามารบาอุลาอิทายบาบัดกะละองอัตาดยูบาพี่ละอิทงานบาชิมบามชวายกินเนกิบิสกินบาสาดีรุกอุมte haden ba ulat debam kala kali yu hatu phim lai school uche ulat jubab hooj mam ngala pas kas 12 hare mata kas ngi ngam la de wa tangka weru kasabon ngam tharai sho bangala ban seo yakabai college admission form menta te kata ka breu kala seus nei bradi u bar kala kali kanu tangka phidong ka ban seo yakabai admission sia jar tangka ulat jubab da ka ba jai jai kumta kata ka breu kala lerung spa yeng bar kala wara sia jar tangka ka pisa bar kala aya wijai da ka ba ong artat da ka dur ba pho samke sim yakane pisa khilej ban seo no yakabai admission kumta wijai hakata ka por ula sengu bhai yaka bat ula kata ru yaka kachat jong kata ka breu da ka ba ong artat da ka ba chau uman kuble sibun mam yaka ching subun jong pi kumta wijai ula yolat ban pendap yakabai college admission form te kisnem ki yan da ka ching tre sitom ubujai ula kalalong sisa u doktor uba pau nambha ha kanong ba bar ula pleru da ka chaka sumar la jong ha kata ka por ukpa chung uru ula kamen bha hadu kata namar ba ka ching pos neo chung u kala urlong sisa te ha ka wei ka sngi la wan bu ya ka wei kanong pang ka ba chur bha hapo hospital chung u kata kanong pang ka dei ka breu ka ba temen bha ka bam don ru ki ba hayeng ba sem bat ka dei ru ka last stage ha ka chipang tibi bat uwei utor chokaru la sneu no te kumta marmar ubichei ulong ya ka tim chung u admit ya ka manta ngin sumar ya ka hanreisa la ong ka wei ka junior doktor chung u ka ching sumar ya ka kolong ka barem bha ngam tharai bakan kot bor ya ka ching sumar ubichei ula chubab ba ka pisah kam dei ka barung kam hanre ka ching em ka dei ka barung kam tam admit no ya ka manta wudbun te kumta ubichei ula sumar bha ya ka bar kacing sumari ka kala bampor hadu arbanai te singi labat med ula don rakat lang bar kata katemen hadu bakala yo ya kacing kwat jeng khia ka bapura te kumta hak bak hadu kata ka breu kala long ban lej no slayeng la jong ha kata ka por lawan ru ka wei ka nos bar kala ai ru ya ka wei ka envelope haka da ka baong artan kanai ka dei ka bil jong phi mem te kata ka breu kala septeng bat kala ong halade ba nga ngal ayo ya kacing kwat jeng khia bapura hanre da kumno pat ngan seo ya ka bil kumta suki kala plate ya kata ka envelope hanre hapo kata ka envelope pan em don kabil hanre la don ban ka wei ka ching tho bong wat kuslai ka ching sumar chung phi kala dep seo la slem ha man shwa da ka chi cha tangka ka ba phila ai ya wei u khna no de sabon man shwa uta u khna ula long u doktor manta badde ma u hiru u bala pangkoi ya phi ha ka tu ka por uta u khna syam la yo ban seo kliang ya ka ching la sabun chung phi hanre ka ne ka ching sumar ya phi ka de ka ching ai ka barit chung un namata chung phi kumta haden ba kata ka breu kala ada pule ya kata ka ching tho maka kala chau uman te haden kata ujei ula wan ha kata ka rum badon maka bar ula pe ya ka da ka ba pho samkhe bar ulong artan hooj mam ngadei uta ukhna ubala de sabon manswa ha ka ba pila aya nga sia char tangka namata ban thep kelas ha ka to ka por amdei ba pila ai da ka pisa hanre pila ai ya kala wei jonga pila irap ya nga ban long u doktor bat mata ka sngi ngal ayo ya ka chan seban pung phai ka liang ya ka ching la sabun jong phi ya nga kumta kata ka breu kala ayam da ka ching cacar amdei da ka ching susi hanre da ka kampla jong ka ching la sabun ka ba kala pen i hisien kumta perlok habangi la irap ya ki wei klem kanu ka ching kwa ka liang na ki ngin sa yo mat ya kala wei hisien ka sngi ha ka ba ngimla ban mudur bat ban poi berkhan kumta amdei ban khan sting ya ka bor jong ka ching la sabun ka berin namar bah ka dei ka bala ban pangkala ya ka berthei kumta perlong kane ka ching itu khana kala poi sa bakun bat la tapi so tanat ya kane ka ching itu khana chonga seo bha to share like ba subscribe ya kane ka channel chonga khublei sibun